hai kumle kini kapor pi baro ti bapet kini ga channel ka jonga ka banga penmi ya ban penmi ban ya Ktien ban penmi ban yo snow ya Ktien ke jong Blei na koi kapor nganget Blei.2 feeling ba kini ga nimba kini ke social media ka bang keren Ktien ke jong Blei na koi kapor kanong ke jingkyrkhu pi balik kali kapor na kwa ban kena atuli di poin na Ktien ke jong Blei balik kita ki atuli di poin tilong ke badon kampalat aga jingim jungi ni isinya bangi syakri ka kam ga jong Blei ara ngimis ni kini ki atuli di poin ke bangi syakri ka kam ga jong Blei ni namla ban yalami ki wei pa fi jisu don atuli kini ki poin haga jing syakri jong haga ministry ke jong fi kini ki atuli di poin yang jisu haba udon ni tviam wat ke ma juga suatan ke knyu ni tvi ki beri yo mat ke chimplat ki yo mat ke chimpen kia ban ngapa ban keren ni ke kapore ke subject jo ni ke Ktien ke jong Blei ke poin ke ban kong mi don kam ban don ke Ktien ke jong Blei dan ni don kam ban dak de ke Ktien ke jong Blei ke jing im ke jongi kum kita ke beri bela suspa ke jong trai ni kum kita ke beri be syakri ni ke syarai ye ke kam ke jong Blei na da phim da ke Ktien ke jong Blei kum no phini slok ke we la da phim da ni ke Ktien jong Blei kum no phini mana menyele persya ke mensin juga jing dom ba suatan fi ke bible ni tu fi ke Ktien ke jong Blei ke ongkum ni na kolosai ha ke nong ke balai ke dekat ke bang ke dekat ke bakat re gunung balai ke dekat ke bakat re le ban pe ban ngai ke ni ke Ktien ke jong Blei pat ngan puli ke ni ke Ktien ke jong Blei ke ni ke por khnang ba fin snow tho bat khnang ba ke ni ke Ktien ke jong Blei ke ba phi snow ban te ye fi ba fi nang san ha ke chinge dei ba utra Yesus Kristus nong peliem snap ke bible ke ongkum ne like han riu Ktien jong Blei na kolosai ong ne ai ba ke Ktien Kristus kan song ke rahai ha po jong fi haga cista boro da ka bahikai bat da ka bai sneng parlo ka kisam hagi jingruai gi jingkyrkhu pa kan jam sim da ka barwai da gi jingai e gi dono jong pi show Blei fi hang ne ga bible ka Ktien ke jong Blei ka kran shai ne bo pop stol kran shi gi non kolosai ni ti wong ba to ai ba ka Ktien Kristus kan song ka hai ga dono jong pi la da ka Ktien ke jong Blei ga dono jong pi ni tu ngala ban ong ka ni ka pori ye pi baro ke bi snow ye ni ka ye ka jingkai na ka Ktien ke jong Blei la fi do ni ka Ktien ke jong Blei ni tu fi la fi yang ka no ka por ban kran ni ka Ktien jong Blei ka don ke jingtore ke jong Blei la ka Ktien ke jong Blei kam don fi nge tu fi pilong ubatli bo suda pinong la pin ong be pin ai tau ro wa dan ka Ktien jong Blei pinong bangam yo kubor ngam don kubor ban kran ni ka Ktien jong Blei ndai la ka Ktien ke jong Blei ka don ka jingim jubi ka kubor ka don le ka jingim jong pi ni tu bru pam don ni ka Ktien jong Blei njuyo kubor wat ban man pin kre ka Ktien jong Blei ban wat kubor num yo habu kren ro kanam don ke jing plai kanam don ke jingkyrkhu jong Blei bru pam don ni ka Ktien ke jong Blei ta ka nong ni tu don kami ki si bangin lon ba ka Ktien jong trai ka song hai ka don jong a ji kan dak aga jingim jong a jong pi Peter kalau ni tu ba ka Bible ka Ktien ke jong Blei bo suatan wan na pin shoi Jisu ni tu fiam Jisu job yo suatan na ka Ktien ke jong Blei ong ka Ktien ke jong Blei na Matius na nong ka basau la pipule na do ka khot ka bani kong ter ni tu job yo suatan ro na ka Ktien ke jong Blei na mar bo Jisu do ni ka Ktien ke jong Blei ta kalau Jisu de Ktien ong ka Bible ka Ktien ke jong Blei ni le pa pe na hang ni pe snap kadi ke jing yalam Jisu ba sha pan shoi snap hang ni ka Ktien ke jong Blei Jisu ong kum ne wong ni ka kan puli ka tang ka dokhat ban ru ter ong ne ba ulo ho lada melong kun Blei to pno ya lede na bala tho an ai ko mi ki angel jong u sha phang jong me ken ra ya me hakiti jong me ba yok nur kum no men jin thot ya la ka kjat umau Jisu ulo ong snap Jisu ong ne dokhat ban yo Jisu ulo ong hau la tho men am tin ju yo trai bo Blei jong me u Jisu ong na ba la tho a ka ka Ktien ke jong Blei men am tin ju yo trai bo Blei jong me pi Jisu ro nge tu bi bis kat kum ka Ktien ke jong Blei yo suatan knyu nge tu fi ba ka Bible ka Ktien ke jong Blei ong ka khat ka suppose ngap kum ne u Jisu ong biang kum ne enda kum tau suatan lo nga u enda kum tau Jisu lo ong ha u kilet no me suatan na ba la tho men
Mani yo tribe Blei jome tang yo uhiru mem sakri. Jisu ban yang ni wang napala tho mem sakri yo tribe Blei jome ru mem sakri milong nong sukor. Fi hangi jisu ru wang napala tho namar jisu do ni ka Ktien jomble wang napala tho. Fi ta karau ka mau ka wei ka por bang rung ka wei ka jis ka wei ka wei ka ying. Ban lek sakri ya ka kam ka jomble ban ka Ktien jomble. Ba ini kong la dei hot ban yo ke chim bin khan ri myo chim sha pin kya na mar ba ka dong ke chim psa ba ula don we ba a ka ta yin ba ulo ngala ban pin imi ke yin sem fi ban ngal ngong la fi la ban pin imi ke yin sem pin dei blei fi ka pai ben ngi tu fi ko ong ba dan ko ka teng bala ban pin imi bro dei tam jisu fi ta ka nu ba dan ni ka Ktien jomble ukuran keluma namar pa Blei po ka ta ka benta namar ba ga daga jingkum start jong polok sa namar po polok sa dan ni ka Ktien ke jomble uchu pule thumu thomat ye ka Ktien ke jomble ara fi pule Ktien jomble kan ke jingalam jong mesim ku jomble fi pule ka Ktien jomble kan ke jing syam phang ni tu fi am fi nam smu tho fin sa chai kai ba kla yalam kla bo setan ru dawan ban pinchoi jisu ban tunju jisu da ka Ktien ke jomble wan ban kren da ka Ktien ke jomble ni le pat pat nga na ka Ktien ke jomble gen ka pon Milada pipule ka gospel Matius nong basau ka bin ko tete pin sa syam tu bo chuetan wan pin soi jisu da ka Ktien jomble wan kren jisu da ka Ktien jomble ba snap ong ne ha ka sam nong ka ba khandai poi ke khat ka ba khat we ba khat ar ong ne nama on hukum ni ke angel syapang jome ba sumaria me hakin ti jome baro ba ken ra ya me hala kisti ba men yo ba men jintot hala ki kejat hau mau hangi ni tu fi chuetan wan pin soi jisu na ka sam nong ka ba khnai poi ge khat ka ba khat we khat an la de jisu mde ba dak ka Ktien jomble la sharem ne ge jing shap choi and re jisu do ni ka Ktien ke jomble ta ka daw ngi tu fi an u chok ge jing bin choi ada mangang fi ru la de ni do ni ka Ktien jomble ni dak de ka Ktien jomble ni ti ni la ban chok ge mesim ke ba koros ke ma ga jomble mat penyen ni tu berkin shakri ki we ru ka kam ga jomble pi snga u David sim wong kum ne ka sam nong ka ba Shispa kat khandai ka de khot ka ba khat we wong kum ne snga ngan puni ne wong ne ngalari khop ya ka Ktien jome hala ka donut khnang ba ngan om laptop ya me fiang ni David wong ngalari khop ya ka Ktien jome ka donut jonga ba ngan om laptop ya me nong pen me nong suspa fi David ri ka Ktien ke jomble sumare ka Ktien ke jomble kun show ya ka Ktien ke jomble ka donut u dak da ka Ktien ke jomble ke jim tu ta ka da laptop persa yo ble ada mangang fi nyim do ni ka Ktien jomble laptop in hap he ge jing pun show ge babun in hap he ge jing sha alam bakla kan wan ka mesin tu ge sorong ni Sngewbha ni la ta mingi don por ta mingi ni don jing ai ta mingi na war ble nyim do ni ka Ktien jomble la fi do ni ka Ktien jomble fi do ni ka donut ke jom Sngewbha takaro don kam mangi ide man don ya ka Ktien ke jomble ya ke chim jongi pi takaro ye fi ka Ktien ke jomble ke kurene Isaiah ha ka nong ka life sau ka do khot ka ba khat ru snap ka Ktien jomble ka da ban Isaiah prophet jomble do banjur wong ne ra ka nong ka life sau ka do khot ka ba khat ru ne to wat pi na ka kitab utrai ka puliro ka we ni kini kan om ja ka we kan om du lau lo nama ka syuntur jonga kala hukum bar mensim jong la lum yiki fiang ni ka Ktien jomble u prophet Isaiah u to wat pi ya ga ni ka Ktien jomble haba fi wat ni ka Ktien jomble pi pule haba pi pule ni tu fiang pidap da ka Ktien ke jomble bun ni nyim juat ni ka Ktien jomble nyap benda psasa ki pastor da ap ben kinda psasa kita ki noksarai ni kita ki pasan ni kita ki dikon ni kita ki full time ni kita missionary ni nyap sa ban psa ki namar nyim juat nyim ju puli ke ni ta ka dau ka Ktien jomble ko ngosian nang ka ba sau khot ban ru ko ba na penjat yo padang joan namar bomdon ki chingtip ka Ktien jomble undon chingtip ka Ktien jomble kam suthet ka Ktien jomble kam roi ka Ktien ke jomble kam don ta ka dau ni ti fiam ki khamla ban job ban sakri yo trai ki shalam kala shai kai bakla bobun ki bri ki sakri ki si ba phai den no namar ka Ktien jomble kam don nong rin ki Ktien ke jomble kam yo chakai ga don chuki ka Ktien jomble kam roi ki Ktien ke jomble kam suthet hati ta ka dau ni ti ki hab yang ha ka auri ha ka klim ya hab yang ha ki ki ba kan jado fi namar David ni ti yong Blei wang ari ka Ktien namar sumare ka Ktien jomble pi ka Ktien ke jomble ka kren jing pin pau ko ong kum ne nan pure kan ka por snap
Haka lena man ko khot ka balai ne suk utaw bo pule bat utaw ba yos ngau ye ki kitin jong kan ne ke ji thu lu pa bat ki basumari kita ki eru ki bala tho haka na mar kata ka ya kala jan pe ki basumari ke jing tho jo ke kitin jong play ki ba pule ye ke ni kitin ke jong play ra pi pule ye ke ni kitin jong play pin tip ye ki jing sha jo ke kitin ke jong play na mar pale pin tip ke jing sha na mar pin pule ye ke kitin ke jong play kata ka ri ke pon ke bani kong ka bani don kam ban tap de kitin jong play bat ban don kitin ke jong play ke jing im jong a chang fi uji su job ke jing be shoy de kitin ke jong play ringkat de ke jing duai pi ka dau ka bible ke ni ke pon ke ban kong ka bang akren ni don kam ban don ke kitin ke jong play tak ka ong it fi ha ka jing shikri ro it fi la la ka duna ka kitin ke jong play ban hikai la ka duna ka kitin ke jong play ban kren la ki chu bon ting jing thu pa chu bon ting chu jing kren yu it fi kham don ka kitin ke jong play kham yo snyo yu jing kai ka kitin jong play ka kitin ke jong play ka kham ro it fi kam don jum mot it fi tak ka ong fi don kam ngi yo snyo yu kitin jong play na mar ka pa ni ka kitin ke jong play ro pa ong na ki shiki nongrum ngan pule kan ka pos ngap nomor ki pri ki bom ya sngo kitin jong le kan mara ai ke jingkalai ke jing jong tau breu le ne ka breu ne ve yila man poi biang chi jing long ba reng snap ha kan nong ka ba shpo ba khot ka ba khat nyo kom ne kum ta te ka ta ka jinget ke jian na ka ba sngo ba ka ta ka ba sngo da ka kitin u ble fi ke jinget ke jian ka ba yo sngo ba yo sngo ya kan ka kitin ke jong ble kan ni ke ni ka true word of God khi cái này tin cho cái chính xác trong đây đã gặp phía yo snow cái này cái tin cái trong đây cái tin cái lai cái chính im cho cái chen cái chính trong phi cái chính mình chỉ bắt khát trong phi nghe thì what xoay tan không nhục hay phi đó cái tin trong đây xoay tan bom đó cái tin trong đây mình sẽ tiếng ngata phi Duwai sa phi thâm đó cái tin trong đây mìnhต้องchung vậy đây là cái cái đầu brum đây bên cái tin trong đây cái tuna nene ke jingduai ke de banduna ude ban long mar ka chu tin ke chonglei ke de kan yai marangkat ke jingduai kan yai marangkat kan long kum ju ni fi ala fimla ban limited yekini ki artri ki point na ka tin ke jonglei phla miss ke jing shikri jonglei phla miss na ka kam ke jonglei phla bakla phla don ke ti ju ke jing bakla ta ka dau ki di kisni fi ki jing shikri ki sting ki shupoi tan long nyam na mar ba ka tin ke jonglei kim sana ka tin jong lei bon ki chu pendap rukom snap ka tin jong lei ngan pule ngan kran ni ka pon ka ba a ka tin ka jong lei jisu ong ko ne hamat yes nong ka ba a pun reu ka de phat ka ba southway jisu ong ni ki ken tin ong ni ki ken tin ngan pule ka ne ka po snap ong ne kuran ni ki senran na dem wong to sharai to Duwai ba pin omelette chapo ka jing choi kamen sim sha ka smart re ge do ka tolot pi hang ne la da film Duwai film sharai la ha ko ba ge jing choi don kam ban Duwai ban sharai la ka jong ge jing im don kam ban don ka por ra film song ki jat jong le de ge jing Duwai ka ba pi kran personal ba ble de ge jing Duwai la da film do ni ge jing Duwai ge jing im jong fi ni tu fi am phinoma man ye ta ka ro sombel wang ko trai la da ngam Duwai nga le pop ye ne ta ka ro ni tu vi nga perkhat men swa por bangan sedang man ya ni sekriyo trai bangan lap na ka tin jong ble ne ka sti tesuni ka lenong ka ba tin jong ble tesuni ka sti ka ban kong ka lenong ka ba san ka khat ka ba khat nyo tin jong ble sap om ne to Duwai khan da put pi nga perkhat ikani kiting no try kum ngala ban Duwai hatu nga ban ngan ban jar ban Duwai ngan tre ban Duwai ngo try kita te ngamyo chu wat ban tre ro ngamyo chu ban tre hanre ni tvi kata ka jing Duwai khem da pot ke de ka fi Duwai hapo ka mesim ka ba fi kenot hapo ka mesim jong fi umen sim ku jong le uyara fi da ka ba fi kenot e jing Duwai ne fi shong akali fi Duwai pi Duwai ka mesim ju fi ka Duwai nor bali fi don mesim ku jong ble pila ban Duwai ta ka la da fi Duwai ni tviam fi ni i ka jing job ha ka jing shakri ro bat pi ka mau tin jong le ni ka apostol ka ba ka balang ka baden dia ha ki kejap jong turai de jing Duwai ka baden ha ki jing Duwai
fi ke di kepalang ka ba ki im ngi fi kepalang ka ba Duwai ngi fi ke di kepalang ka ba ki ngi fi ke di kepalang ka ba dak do musim ku jong Blei ke di kepalang ngi fi am ka ba Blei de Sngewbha ngi fi ndre ni ban Duwai ngi fi am man pet iki ai ke ko prothe di ki kentang nim thai ban le kai mobile nim thai ndre ban Duwai ban ai ko por yo Blei kentang nim thai nim judon ka por ban Duwai ta ka daw ngi fi sutan jo Kira fi Duwai sutan kunyu namaru butlum jong banget ke di jing Duwai de ka Ktien ge jong Blei ya ki Blei la syakri yo trai don kam bai pin Duwai kani kalong ke don kam ya palat aga jing im jugi kum ki kastang bangin long ki Blei ki Duwai sam ka Ktien ge jong Blei ka kren kum ni sap sya ka sti jong pol so Philippi ha ka nong ka ba sau ka do khot ka ba khat re ko kum ni Ktien jong Blei wat ku stai ki ru hnrei haki ai boro da ke jing Duwai pi ange ka Ktien ge jong Blei ko wat ku stai ki ai boro hnrei da ke jing Duwai pi bro ba Duwai ju ku stai ni tvi bro ba Duwai ni tvi de bro ba chok Duwai ge jing soi ba jok Duwai ge jing le ke jing shikri ru ni i ge Blei ki ba pang wisdom ki yok ya petros ni tvi Duwai ni tvi abo Duwai ni tvi de tang ka sungyu ju u ni tvi yok ya mar Duwai bo don ni ka Ktien ge jong Blei bina bupe ka Bible ni tvi babun ki Blei ki ba Duwai ni tvi don bom Duwai ni tvi jonaro ni tvi dim lang mui do kha po Duwai po do kha ma ka bomot ni tvi Blei wa ban sat score ki jing Duwai ni tvi ha ka jing Duwai ni tvi Blei sat score ni tvi ka ong Ktien jong Blei ta ka Ktien jong Blei ko ge jing Duwai jong ba kala sibun pi ba ai Ktien jong Blei ko ge jing Duwai jong ba kala ka sibun ba Blei yo Sngewbha ge jing Duwai ji ba la da Blei yo Sngewbha ge jing Duwai ji ka dau ka dei ka pop ka ba phim pat kala ka bomot na turai don kam bat phim Duwai phim dei ban miss ni ki artli ki pon ge ba turai ji su shakri ka kam ga jong Blei u ji su mi ni tu fi ka ba ka Ktien jong Blei ka ba ji su na hia no du mu lep ni tu pian ki Blei ge okya si arum pat reu la Duwai ni tu fi ta ka dau la da mang fi ru ni tu ni le kum tang ni tu pian fi i ki jing roi ka kam ga jong Blei bun ni ai dau ye ka do ni tv ka do ka khwat ki jing im jung ni tv ban ya lam rau ye ni banginom Duwai ni tv Blei ki san ju su ki that ni tv na mar ba kim Duwai Blei kim san au turai po ti la but ye turai su ka tu na mar ba kim Duwai haba yu i ki ba Duwai be su ni tv ji sni ki pu hun pi na mar ki tu ki Duwai a ka tan ji su ki shong ki jat ji su bar ka pa ka mari ka ba kamari kila shong ki jat jong turai ji su haba fi shong ki jat jong ji su ki de ka ba fi shong ke jing Duwai kene ka pon ka don kam ya pala e ke jing im jong ki kum ki khun jong Blei na mar ka Bible ka kren jing pen pau ko ba ye ki jing Duwai jong ki ta ki Blei ki jong Blei la de pelang ha ka plan share ka jong Blei haba angal jong Blei ra e ke jing Duwai ha khamat jong Blei ka touch ye ka do no jong Blei ka fa ye ka do no jong Blei bat ka wet ka do no jong Blei u Blei ha ban jubab ni fi ke jing Duwai jong jona po ke Blei ba yo Sngewbha ha ban kala ka bumot u Blei ro ha ban pelai u jona fi de ka daw fi ka mau Ktien jong Blei ka na kitab Samuel ni bani kong ka hanaro ka song ki jat jong Blei da ka ba Duwai ko ngala yam da ka do no paro ba ngala chau ma ka mat chme nga ka ba thang ga mesim ka da wat da ka jing Duwai jo ka ngi tvi Blei u ha ban icon ni ka hana wai Samuel prophet jong Blei ni tvi ana firu bi shong ki jing Duwai ba ka Ktien jong Blei fin yu i ki jbor ga jong Blei fin yu i ki jing tre ki jong Blei kata ka lo ba don kam nganget fi yo Sngewbha ni ka kubor ka jong Blei u Blei ko khu yi fi o Blei doran kat na mat fi but u Blei unda yok borom ha ga jing im jong Blei ka fi shakri ka kam ga jong Blei u Blei ko khu yi fi nam ta ga ni ka Ktien ga jong Blei amen